at kum bala pau ha ki video bala yo I bala sakhi hi dale jong ki khamat ba ki pulit Assam ki don da ki pho hajar da ki ar pho lai pho hajar ki pulit Assam ki wan tuj ha kate ga jaka balai par ka sarkar Meghalaya ka ong ngi ngin penbun ya ki pulit banya dai gi bru la jong tang bangayo I tang saungut ki pulit na po jala Meghalaya hato wa pinbu igi pulit ki kabordar ki baju ya kaja na kapor sa kapor saungut kala biang emo labun mo saungut berpinbu igi pulit ki kapot nga priang sobhai pi sin ki pro ki perjor ki bi ki junga ki biju korsan na kapor sa kapor hakan ka YouTube channel ka junga balai karteng siam bersing tengah karpat ye pi gitu bedang temai sing bahas subscribe ni ka channel ka balai karteng siam bersing kenang ba pinyo iki video gi bangan upload temai na kapor sa kapor te hachwa bangan keren manga tingin ya page suai ke video ke balak ring dagini ki perlok ki badon hakan ni jaka ti ondal ada page ke video kendiat dengan kerna sa mengapat Hajar ngut yang kata pak kang mang betul jorong layo pi pak itu jorong layo pi wan please mo khale atang film nam yo mandi wo upload do ne ya pi ayo gini do yo asam sudah yam khale atang film nam pak kata yang asam nawan yo kaki telen ne yo video pa hajar ngut pater lalai kang lat ko yang kali atang film mem ini sini yang asam sudah Pak Yofi, boleh sampai pau jargon kata. Yang kali atang gue mem ini Pak Yofi, yang kali ya. Semua dah gitu tuh Pak Yo, tapi tak mana. Ke yang kali apa yang asam itu Yofi. Pak Yo yang asam itu pau jargon. Dahakan ni kapor perlok ngapai biang sacesin. Badhakan ni kamat, badhakan ni kebentah, badhakan ni kemit kebangan keren. Ngan pai biang sacesin ya kate ka jingja ka belaja ha ki kapot bar ki kabordar chong kasnong lapangap nomor kasnong lapangap kabadon senda bat ka bordar Assam bat Meghalaya te Henry ka jinglengo ka ba khrau ka ba ngi kum giru pai ba ka ba ngi ngim la ban priang namar ka sarkar kasyu kular kai ya kini ki nongsong snong ki badon ha ki kapot jong ka jala Assam ber ka jala Meghalaya kasyu kular teng di kitin Henry ka kampat ka bomler CHA ka bomju poi CHA ka bomju song nong rim hai ya kan ingang krat bai daga jing sisa namar babali kat kum ka kitin bat ka kam ka jongki ka ike ka bakile ka bangim la ban priang ta Henry na kaliang ka jong ka sarkar ha padon gano ka jingja menhagan ni dang katukat ni sngi kinong song jong kasnong lapangap kilalet bantur banlet penkiwin hang tehas sekretariat banlet dawa igala ka jong ka hok ba kini ki jaj benreu karbi kisat penthot kisat penwit ya kinong song jong kasnong lapangap hakapor ka bakirep kiriang namar mentak pilasong thuhi kapor mentak kala dei ka ayom rep kapor mentak kala dei kapor banlet pu iki penthor ban thung ban tep iki kba ki bangiyo nakatika jaka ka bangindap chisnem pura hakajing im jungi bamalagasngi bangiyo ja nang ta na penthor te Henry bali ka sarkar ka shimsting te habayade bat kani bali ka sarkar Meghalaya ka khinsting halor jong kadi namar baginong songsnong ki im ja nakatika penthor ka baki rep nakitigi langkha ki baki rep Henry gini gidong songsnong pat kimyo ban lej rep suk le san ha ketika langkha ka jongki ha ketiki penthor ki jongki ha ketiki khlau ki patap ki jongki te ka jingkeli hang ni kalong ba lada kini ki nong song snong jong kasnong la bangap ki badon ha ketiki khaput kimyo ban tre ban kata la ka sarkar kala nem ban ai ja ya ki shisnem pura kata ka de jingkeli lada ki nong song snong jong snong la bangap kimyo ban rep suk rep san ha ketika penthor ha ketiki langkha jongki kabumut ba ka sarkar ka habban ba khli shisnem ya kai jing don kam ke jongki namar pisong thu ya nong kandong angi rep bun jat ki jing thung ki jing tep nadu ku ba ujhur
nadu ki jing thung ki jing tep aper ki jur ki bangi ya bam ngi di man kasngi te bumut ka sarkar lada kini kinong snong kimyo ban tre ban kata ban penbiang ya ka longjing longsam ka sarkar ka hab ban sim jing ki kli ban penbit penbiang ki baro sistem kata ka de ka jing kli ka bangabu hang ni ka sarkar lada kam sotu bakamla ban ai ya kata ka ban la ban penbiang ya giti gidong song ka bumut pa ka hab ban sim kia ke bat sakawai ru hang ne ka banga bu ka jing kli ya ka sarkar bat kumju ru mo yang kiri poi ba ngidap da jing ngok kan habadon ka jing ja ka baki nong snong la pangap ki yami madan baka sarkar ka ong ba nginsa penbun ya ki pulit hakati ga jaka kanang ban ya da ya gibru la jong ban like na kano ka jing ja ka bas ngusi te hanrei kat banga yo pej ya ka video ka bala mi menta jong kamit khat pratarik menhenne ka janmit ngayo i ya ki video hakiran san jong ki social media te balik lek jagam ni balik lek longkom ni habana kali yang jong UTU MLA badon na hakate ka konstitusi na po jong ka asam ro ong ba ki habban up shisngi ki habban sange shwaya ka jing lek rap ka jong ki hakati gi penthor hakati gi lengkha jong ki berkat adu banayo na ka hukum na gi ba halor te ka umut ba kini gi briu na kini gi briu na po gani gi jai bendre kar biro ki ong ba nginam penthut syo ya kinong la pangap tihan ri bali pat menta kami ya ka jing penthut ya kinong song jong song la pangap Henry ngayo i hagi video hagi ransan social media man kapor sya kapor pi kinong song jong song la pangap kim lek sya katika snong jong ki karbi balik penthut ya kitigi breu karbi Henry gite hi gijai breu karbi ki bawan hir sya ka jaka tre jong kinong song jong ki produk e prasnam ko jongi te ka bumut baka sarkar ka syu yele kai te ngihi kum giru pajba ngimla ban priang ikani namar ba pin up ci up andala dei kapor kala jagi jing jagi bas ngusi kawan ra sibun ke jing bar jing du nong da mata ka jelai tebat sakawai ru ha ka bayo i ha ka tu video baya kite gi briu hi gi badon ha ka te jaka kila ring ka tu video at kum bala pau ha ki video bala yo i bala sakhi hi dale jong ki khamat baki pulit asam ki don daki po hajar daki ar po lai po hajar ki pulit asam ki wan tuj ha kate ga jaka balai par ka sarkar Meghalaya ka ong ngin penbun ya ki pulit ban ya dai gibru la jong tang bangayo i tang saungut ki pulit na po jala Meghalaya hato wa pinbu i ki pulit ha ki khabardar ki baju ya kaja na kapor saungut kal abyang mo labun mo saungut bal pinbu i ki pulit ha ki kapot Henry gi pulit na po jala asam kidon na du arpo lai fongut ki pulit na po Meghalaya gidon tang sangut haba kom tat ada bahaban na yang ro kanya gitu gi sangut namar gitu gi sangut kin layu gitu ya gitu gi lai fongut sa fongut kin lai badi le persya watang ban ang na kasentur ro mlat ken kata kata jing sisa pi gi biru gidon hadu arpo lai fongut ki biru na po ka jala ka jungi kidon tang sangut kidang lai ban ang kasentur noi pi gani gadi ke bom kadi ka jingle ka sarkar hi pa hinsting dede ni gani ka daw ba ka ba padlong ni gini ki jai bendri karbi ki bayo i na ka po jela ka jongi ba ki bor pulit ki telot adu kata-kata ban na kata ka daw ba gini ki jai bendri karbi ki sedang ban le thombor ya kini ki khasi penar ke jongi namar ba ki yo i ba kim don tikilat jingi dagi bor pahara na kalyang jongi ki napo Meghalaya kilayo isay ta kinut bakin ban lebor denri lada ki pulit Meghalaya ro ki bun nang tu kumadon ki pulit asam ngatharai ba kini ki jai ban rew karbi ro ki menut kan kata kata gi hisya namar lada bun kamut ba boro arliang bat ki pulit asam bat ki pulit Meghalaya ken sadon ka jingya keren mo ki jingya da na bentaki jai ban rew
nakaliang jong ki briu jong kasam ban nakaliang ki briu jong nam po me khalia kan don gajing yeda long kam ta kan te henry habai lai i ban po me khalia gi don tang sangut te kabumut ba gini gi jai benreu karbi ning ni gamut ba ki yo bor bah ban sim kabu ya gini gi khasi penar gi jongi ki besong ha ki kapot ban penjenjar le ban penkordit na kapor sa kapor te kani gede kala nakaliang ka jonga ngan suong ngasukan tu ya ka sorkar bahaba ya dei bat kani to daya sim khia to daya le khia namar kajing ki besong ha kaput kam dei ga bakai telada phim seu thu ya kajing ki besong ha ki khap bordar tenga karpat ya phi ki minister sngew bha le chong no ma phi ha ki tu gi jaka kaput ba phi sngew hadu kat no ya ki jing janjar namar kum bangal akren bagi jingja ha ki kaput kam dei ka jingja ka bachisin arsin te hoj ngal akren bor yang ni kentin ban penbej ya uput usam ngiskew thu baka juat ngisang thu baka kham sempor ban penbej uput usam ngimla ban penbej marmar tang babor ngala syai keren ya gani nemar ba ban yada ya gibriu la jong pidei bandon ya kata ka mensim ban yada ya gibriu la jong ban ai ka jing yada ya gi jej ban la jong tenrei kumno pin ai jing yada habak ki pulit ki badon hang tu ki don tang arngut la ngot sangut kajing yada ayu ko bukum kata habak ki pulit asam ki don hadu lai pheu sa phongut hang no pinyo ya kata kajing yada lada dei bau te gi pulit asam bar ki jai benreu garbi ki her kepot ki jai benreu jong ngiru la chui edap hiken nemar ba mdon ki te gilat jing yada tena kata kadau bakat kum bakila keren henry onda kila wan kano kajing yakhi ne kano kajing yakhi jong giru pajba kin sulet menta kin sulet kini pulit na po jalami khalia bat kamju yaki MLA ni ki minister kin lej pej ki lej jingo hang tu ki yalam mi tu ki pulit na po me khalia kira arpho lai phongut tang ha katu ngi na lakut ha katu ngi kemut ki turu ki layawan phai sheni kim don ha katu jaka Henry yebudon ha tu jaka don tang lai ngut sangut kawan rajing kan bat kinong song snong ro ki budon ki kaput ki kabar daru ki song sir nemar babali mbiang ki bor pulit tena kata kadau banga kermen baka sorkar kan sim kia halor jongkani nemar bali ngakern ya gani bali ngasung kuta ya gani nemar kadon gadau ladam don gadau ka bomot ba ngam seu kuta lani ngam seu mong hadu kata nemar ba ngadei ubawan nong kandong uba jurep juriang henry lada ki briu ki penput yangi ki barep ki baryang kabamut ne ingin yo ban bam ne ingin yo ban psai ga ngasam ne ingin yo ban penang perstat iki kun gikti shano shu bakan yalam ya kata kalawe jong ka ngasam bangin penbit penbiang ya gi jinton kam hapo ka ngasam pi lada dei longkmi ne longkpa pede ban sang thu syai gani shisnam lada pimyo ban tre ban kata kabamut ha kata kajaka ka ba piyo ja lada pimyo ban tre shisnam ha katu kajaka kan mau ba kaying kan long thali shano pin lek tre shano pin lek kata namar kajaka ka ba la tre la kata piyo bam piyo di nang ta pidu no kemut pidang lahi ban ya ksat sigiwi na ba la jurep juriang pim le giwi kam kabumot kasyam jing yang ngabad phiro kumjo te baling akarnya kani nemar bangaru ngadei unong rep bawana nong kandong te kumbang lapan pau na kapor sa kapor bakas nong try jo nga kadai na mau tarit hayang kabadang hap apo ka konstituensi mohoti bat ngiru ngi kamiajan bat kabor rasam tingis ngutu ya ke jing kabamat ya hapo jo nga ni kasnong lapengap hapo jo ni gibordar tena kaliang ka jo nga tangkat ni kentin tingin sa ikan 4 next video kublai sibon